Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mausen Telang Nongwar. Your sustainable escape into nature's heart. Uba Remington paslan ubrang upator berem jangka Sumer Partnership kabahap hapo ka East Janti District. Ula kam maula lap dala ke jangki khmat. Ya ka jing thavut tu hapala polling station kabahap hapo Sutenga Saipung constituency hak election Lok Sabha kabalalong hak khat khatnai tri uyayong araja apusa. Haba pentep ya ka ni jingja sha unong lum khubo jangka Batesi TV Uba Remington ula kamru ba wat habala pendait ya ka CCTV hapo ka ni ka polling station. Hendrai ka jing thavut tu kala ya bet shakhmat nadu ka por bola poi hak ni ka polling station banlai thab ya ka vote hak ka por khandai bejimin stem. Shu ula kamru ba wat habau la ya kren but presiding officer but ya urang ba shnong ban pensange ya ka ni jing thab tu ya ka vote jangki waipan hendrai kim shim na sngap satya but ong shu ba urang ba shnong ula ong ba kam shim na mi kanu ka jingkul mar. Ha ka baya dei bakani uba Remington ulai thu ba ula ujor ling ba ka telefon ha u deputy commissioner election joka East Janti District halor ka ni jingja knang ban pensange ya ka jing thab vote ru ha ka di ka polling station. Hawa persang man kali now Deputy Commissioner jangka East Khasi Hills u Abhilash Baranwal halokani jingja ula pentip lang ba ka SMS ba ula pha tokit House Sector Officer ban yo ya ka kai phot ka babnya. Kumple ba? Hoi kumple. Yang ngiyo complain pi ong baga don kata kajing tap bot ka ba tap tong we breu na kamta spu ar pung ki breu. Pila ban kata ba? La. Okey, pila ban tu ngi ka kaja ka no police station ha ka no kene ha. ka no badre kaja kalong kem no ma. Amma. Apo jong kene ka jaka kadai apo istiantia ma ba. Hai. Apo istiantia ka bahap apo jong ka konferensi MGC ka ki ong ka kadai ka khat ar Sumer constituency. Hai. Ka bahap apo jong ka Sutenga Saipung MLA election. Okey. To apa pala polling station. Pala polling station to. Namar nga ibrobor namar nga lakhala he nga hadu mne kibu de CCTV nga ladep ban kren ye gitu gi officer. Hai. Ladep ban kren ye gitu gi hot ki ong to. Tang bagi briu ki mi ki tep. Ki ong bangi tep ki bahayeng sem nga ong ladep bahayeng ladep ba nanu ru kam ladep ong wan de na tep ki. Hai. Ki sai le be kita nambar borong ba chenong umpat ngau thu pe nga kwa ba la kumno ki dei busang thu te. Ndai banga bichini no. Hai. Nga kelam ong bagi tep pra na no. Hai. Nga kelam ong kata. Tang banga kawi nga kwa. Ba la dangi tep no vriu komot ka vriu ka bot. Hai. Kile be kene na mar bachu tit be kli vriu to ta samsi fe. Nga kwa kin ba kin ban sim action kin diat bakin yo ka jing shai lang ne shkmat. Hai. Pila ban tu ingi try yenu suba try gi ba ki le ta kom bagi suya tap to na kamta jang ki we bagi bahaya ngasam jang kene ni ki paro ni. Okey. Te fila ti krai be bikin kelam mano wa ai sa be la ti. Pila complain ni am saki pulit ni saki presiding officer. Nga komplain empat komplain komplain gitu hi badon hang tu duk gi officer duk gitu gi polling agent duk orang ba chnong klaim sngap ong namar bangi klaim ni keluar mar hang ni tengin nam ting kata ong tanga ong pe lada kurmar nang kurmar namar gi brio te kimpat sang thu fi kata jing sya tanga ong lada kurmar nam kurmar tang ban thep ka vot yong brum long. Nak kata dong ong ba ngaku an penduk ke nyekum ke ni ka jaj ke jing tit klik briu ban tap ya ka vot wat gitu badan salan ban ong ai ka ya ka slip jong fi ban tap mangi kia ai ba fli. Ha. Namar ba ka jing song thu hi kam tang po ka ni konsensus tunga ka ba kendong kan shot ke ka ba ite. Ha. Ngala ba sya hamidia ngaku lawan mi. Okey. Ngaku bentem gini kam bam de su ban jas kmat. Ngaku bagini gi briu ba tap ya kene namar ka CTV ka don ka dei ba shisha kadai ne ka ba nga complain landai ba nga complain kemut ba ladai nga chu complain ba kala ka CTV ka biang. Ha. La dai ba briu u tap la jong bot u klem mi chu to klem tep chu kemut nga ba kala. Ha.
tangai la kejong ki khmat ba ki briu ki thep hadu henru nyau bot marwai tiki officer badan hong toru ngapan sya ki kim sung thoi Ate kata kerja ada kapur kat nu berjebak, ada men-step, step lah. naduk na ki sedang ngapo hang tu ngapo naduk kendai biji ma Hai. tai kapur be thep bot mesin poh tu la tu lupa te le tu te ngan marki ngade bapik ke elaka sti Hai. kat no bun fedep thep ong la license of sin dan dapat sisya da sifang da brung spo yung thep nga isya rung mi Ta ke petang haduk kat nu kapur haduk kat nu na berjebak. naduk sfau je he haduk bendakut Mentah kadang petang kata ru, mentah sto. balik je kam swaban khang din ga klan ha tengah ong pet ngar request ki arlaisin ngong nai ailat kin sar ban thep ki wei ki bri ki wei ki pat ka de ya ka wei pat ka bot Hai. tie ki ong to sang ba ka ong to kaya ka kambat kaya cukmat tapi Hai. haduk benekut ngam tip kata la khang nam khang ala pos tunga tang kidang pteng ba kata ngala ban penti kena kata ngala ban aga proof lamdon de banga burung sua truna Hai. de banga ngakula ban sakem lada kim le kata Okey. tang ka CTB kata ban syai tang lada kamlong ka CTB semut kata te pila bakla ni tapi sekali kenya ke na po puling sechan pala ka CTB jong fi galong na gamlong Okey. ayatnya kami lada gamlong ka CTB gemut ban mi sa sosial media galong bakla lada ka CTB gayat ke kumbai manga meni Hai. te kemot ngan ya cakmat nam taban hikai ki khun ki hajar jong ala chalisis ni Okey. aklam da ong fi no nga kasat mo Hai. ngong gani ka CCTV lada ka trikam balembu CCTV kemut ban lap inong tu de Hai. balai mi fa thebut yu kun jong fi lasin samsin lada syakem manu bakli Hai. ngakwa ka ni kata ban kol lada ki ong ban ya sofia ka da ka jing sing tu an sing tu ka ni anda po ka election commission ban ong gumno balai nga le ka ni namar nga ije clear dah du menta kidang tit be ka clear beriu je Hai. pelong kam ka be ka ya politik te pelong je clear ben Jong sisi hang ni ha Apa izin dia? jamo Hai. hoi ka biang fi ong namar nga don han po setengah ngalai komplain dah ladi lada upriang nam priang lek be ngamet lek be marmet Hai. jadi kan setiap buat tap tu kan kejap keti kemat kemut ulong kan Hai. cubut mo Hai. haji sang tu marmai tamban ong men teng ni kini bangsa tengah mit teh Hai. am priang teh mo Baba tu. ta ai ta fi play ta Hai.